15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kinong ilam ke kurlindo anong lain sengkemi hak arfo trek jumang arja penrio jalai bani kendo USP ke Eastern West Khasils District ba GW Lindo MPS kum shibanta ban bodien hak baidai ba cingca suba syapnyap uba Thailand Lindo anong lain naksinong permadan hak wai ke dukan sya hak step khat kendai trek jumang arja penrio ya ke media uba Thailand lalap de para marjan ki bobo dukan hak tege ceka hak pon riu bjem step hak bala ong ba hak tege dukan la don ke cingi khun ke bashirkai Long bagi bensyong bagi tiar kitar gila hablut hamadan nalo kata la labru banak sentur jungu late daga jain towel badi rendang bakcat late utulai hak ba hakamat jungu gidon gidak mong giba pensubai giba yeng bakala bandai nak cingsya penyap am dak ba penyap hi ledie uba sai borlang lindo nong lain presiden ke seng samlakur lindo nong lain habakran sigila pasai khubor hading cingoni kendo USP ula ong bakati cingyam kala penlengo eki kum kakur berkat kum kecingyo jingtep jungki kim ikap bu unsyim hi la kecingim kum kakur kentu USP ban simkhya ban lap ye kecing shisha ban nakaliang jungkiru kendang yai budien habai dai bat kani kam ulam mentah kidang abe kai pot postmortem ban lap ye kecing shisha la kadai kecing syak penyap ne kecing sim hi la kecing em bat benrap bala dai kecing syak penyap ki runar gidai ban syakem bat kim dai ban laj dak basuk te habang i ka tu khobor pamenin kecing syak kecing yam jong o ba Thailand ting dok nong lain ha pok snong permadan kala pen lingo yang i kakor hi brokwe yang la i ha pok ka grup jong kakor ling dok nong lain bat kala ong bangi de ben sim ke ye senjam ki beran kam ha be de kani kecing yam bat ngi kat ka ngi i kat ka news ka ba mi pamenin kam ikop ba upenyap hi rei kapla kap ki tiar ki mar ki mata ha pok tukan keperalun barkam ikop ke bah siap hi nei lai thu ba jing kadi la bandai ke jing sat khat hi sat khat jubor jan ko jing im jong ba Thailand ne bat mentak si bat nakaliang ka seng sama kur kalawan hari bran ban ni kendo ESP ban ni kren ban ni wat ban ya ke e ka daw jong ka jing yap jong ba Thailand ban abang ni syong mantan ni kren ban ni ong ba bangi yong ba nap ESP ru ila ong bangin simkhya bat ngi ru i banjor bat ngim sukut tang taski ban le akanika ban budin bat ban ngin ong ya kanika kes ban sukun otang taski ne ka sukun otang sitio artio rei bat hadin sitio artio ngi aipor bat ngi ong ngin budin ban ngong ba lada ka jingyap ka de bandan ka result na ka ikadaw ka jong jingyap namar ba ngimla ban ong kanu ka daw menta namar ESP ru yong palaban ai ya ka e ka daw jong ka jingyam namar ka postmortem kadang ya menta kadang don hat nigrems mentan ru ngadang supun cepot nigrems nga pensisya da ladap nem padam te ngin ap ya kata kai phon bat ngin sukut tang hane rei nga su ong ipi lada ka dei ba sya penyam bat kitu kinong penyam namar ba kidiban ngat ka BNS 103 bat kidiban yo kat kejing saja jong ka an kam sukun ba kitu ru kim dei ban chi ong ba lada syakem tang si lai benai sau benai ru benai kila yo jamin bat kalong apa penslur ye kinong le kam baman ban kharoi apo ka jala jungi i ka ni ka jing yap ka jing syap nyap beriu kala kharoi la jersi kala jelei palan bat ngai isir kai bat ngim i don chu ka jing singai hake imlang salang lada halong begini ki kes bat ngong nakaliang jungi ki sangsama kur ngil ong ESP mod ngi senia ha police department jok me khlia kari bastan bat ngi ka jing sampang jungki bat ngi ba teknologi kala dei ka basuk ha banwat ka daw bat ngi tep ba kamdon ka jing e ba maki ken penpau ya ka e ka daw jong ka jing yap jong ni ba Thailand bat ngi scam bat ngi nap yu ta so uta ka kata ka daw jong ka jing yap bat ngi susenia ekta ngi no pat ong kai ka daw rei ngi scam kadi ngi da pek kat kajing ja ka ba ka news bat ngi ba kadi ke syak penyap hi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.